Kani kadai ke Batisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongpyngrope Langkarding Shillong. Admissions open now. Hababan ke jingduk bat jingkerdo, katno galong ke jing aiman sim, bat pensengan habaki para Nohsynñiang ki sngap ki sngo. Dak bas nok tilang, ban wat ya kilat kilenti ban Nohsynñiang, dak jing yarap ki ba omla ban siu keliang. Kani kala jah ke snong Mawpat, hagaba ke Seng Samla Nongpyngrope Circle 3, kala tray borba ban penmi pisa, ban ajing yarap syaki arteli ki long Ïing, dak ba pensna Ïing bahaya ki. Kidkhot ka Seng Samla Nongpyngrope Circle 3, rengkat ki Nohsynñiang hi barok kawai, hapo ka jing yalam jong Presiden Samla Firstborn Marvanyang, kila yami renti halaki tiar, bat sedang ya ka jing tei ya ka Ïing jong ikong Matilda Bamon. Hadien kata la penbut sa ka jing tei ya ka Ïing jong Enika Karkongor. Kumban syukudau hang ni, nengkong kani ka Seng kala penlong da ka charity open to all football tournament, hagaba bun teli ki kenhoni lek kai football, kila wani shimenta, bat lengbakani la yoklat ban penmi pisa. Sakawai pat kubenta, kalong ka food fest, kabala penlong hamadan Ïing snong Mawpat, haga jing rakhi ya ka sengilai lo jong kari, kata ka khat santarik unailar arjar khat kendai. Kumta la penon kam ya kepisa ka bami na gini kita masa bantai ya ki Ïing bakhamba na bentai kong Matilda Bamon bat ithei Enika Karkongor ibade ikon swet. Haka artarik uno opera arjar khat kendai la IT ya ka Ïing sya ikong Matilda Bamon da ka jing yalang ka bakerpang haka ba nakaliang jong ka Seng Samla kila lek ban priang buram kum ka dak jong ka jing kentiu Ïing. Kerennya nggak ada. Kumro badong ngadap dada kejeng kemen ke baklau malah badong baik ka ke bakum kadon kani ka bentai ka papila ya temu ban sna ya kani ka Ïing jong ki para sno ki para dong ketengi papila ya ji do ya kani ka Ïing jong ka do matil ka bani tip kum ka kado jong kani ka dong ketengi banga fruto ro om tang daga Seng Samla ka jong pi don ro kiri romba ki bayakit ki biya balang ya kani ka kam kalau pihak bu, dah komiti kita angka, ya ke banjir, ya kene Ïing, ya ke bapin ni sana. Apa yang baik komni ya kene ka, jinglong jingman jong kene Ïing, kano kalong ke bayi tenat, kano kalong ke bayi hui pihak ke bakong kene kapor, hawai paswa bayi terai jong kene ka, jaga terai jong kene Ïing, iyo apa ya ke ban syong bansa. Te apa cupet ya komni, kami longsu kata ka Ïing, manong ka Ïing baduk. Dengan ek kong bolong bau plehi urutip ya ke ke temu ke tempi nama pi temu ya ke bapa nama kata kam semla ublei semla ino ya bisa kom ka Seng Samla jong ni kadong kadang lamba ka dikersan jong ka Seng Samla pinangla ban ai jing start am tagi kun pinangla susu ru bana pendit tembiang ya ka jong kam jong ka Ïing ka sami bar koi kai ka pilih bele bat kata ke ko pilih bele kalau ban clear le ko jom kiti clear ban le yu om ban kwan ya ladi hendoi ban clear ya ka ban ai saki we pa ki belon kam ni ke jingrap hanne ka saki basok ka ba ai ban ya ka ba am naman hawi hiyo ban ai pi klot ka ban sim ka khot ka donot ka khot ka perkhat ka perdan lay abi temu pi perkhat ya ka am
pinang yo tia yo dem kani kalong kawai le kecing kai ka kerau ani mentah kadu pila yo ai ke yin ka probian ka bha ba kumta ngange ke baro ka bala tulong ya Seng Samla banjit ya kani kalong yin ru kadai ka bulai ula peri haki badon kam bansna yin no ya ka kadu mentah dabomon Aganu is no move. You can run in la yo tinker cool. Kiba do parang di Anong penslam syu namang i hangning ilakwa baro bangin IT no i khadu ya ka yeng lembajan ka pon akerbat ye advisor jengi lembajan ka pon nagam taban ai ti ye khadu nagam taban khap inerebon badi shabi Ada belum? Tak belum sedok mah. Thailand. kadak chung ka cingkiman chung ikhadu bak bajil para IT ne ka tadi nam taban ot yuke kat bat ira ba sino siyang wa siyang da yang pelang cinta putih da wait right so hey ngang ada ikong matul dabamon ada nai ngut ki khun ngang si belajan sajan kenta kan bayu aksim belang bela be dayu bela kan kan aksim belang kan ba khot ki breu ngalai be ken misuang ha kayin jonga kalong ko barin
kadang lai kamera ngi hua thi ya yu be kaptu hapo madan tang astunat Seng Samla dong Nongpyngrope bakalakit kya yang akum kariu kan thai kan man pesnai kan ne ka Ïing astunat si bun ya kan ne kena Seng Samla bakalakit khie yi kariu kan thai bet asungu si bun ya ki Samla dong kilong kemi kilong kupa baro aki besi mentah hakani wadang amla banyo kateng ya kiru nrei ngai ngu tang ya ublai trai kan ran ba unang kerku ya ki bakin ya kam sakhamat ken nga meswa abu skul ki kun kadang dan ukupa homo kirsian lang ber ukupa ndala khlad ukupa kini ki kun ki la kham he ngai lam balalang ken ya ki mesgi ki le skul dambit ki wan saujan ki arab yang aban sajan nang ta ki trikam ha kat ba ong nga ka kemi ki dang yang ete da hadu mentaru ki trelang kumju banya hakti kisat jong la kemi ki dang ngai be hadu mentar ki le iwei le school mesngi le kelas mesngi ta iwei pa ile damit idami ibalik mesngi ilawan yarab damit ibalik damit iwan yarab yang mesngi ken oh dah kata ngalak ban kersian dah sing ngalak bang cuki kun yang ngalak ban kersian ken kajing sim kajongi ka Seng Samla dong yau Nohsynñiang nakam ta bansna Ïing beduk naduk ka bangi perkhat naduk ke sngi ki por ke belalai hawa ki wan kajing temu jongi kum ka Seng Samla dong lengba ka SED committee ka bolong ka branch jong ka Seng Samla dong ba lengba jong ka kalawan sengi ka Seng Samla dong na ka benta kani ka benta namta ban yo ya ka ban perkhat ban sna ya ka Ïing beduk te apreng jongi jingat lenti jongi ka Seng Samla dong te habangi yo ya ka jing perkhat ka wanra na ka SED committee ngila persyang ban perkhat kumnu ngile habai dai bat kani ka benta amal sisin perkhat kalong ka bae yang ka Seng Samla dong na ka benta ban pensna ya ka Ïing yanu tu ki por ki bangi perkhat re hapdeng jong jing ya lenti hapdeng ka jing shong ka jing committee na ka jing ka wei ka jing mut yi baki Samla hi jong ka dong ki don ya ka jing temu ba ngi kwa ban le kalong ba namar ngi ba hapo jong ka dong ka jongi hau put sam jong ka dong ki don ki Ïing ki sem Kiba dang duna hakayo ka kon bat kumta ngila persyang ru ban ruat ki Ïing lengba ki sau santali ki Ïing ki bingan yo ban ruan hapdeng ka jingya lenti jungi kumta habeng yo ban rung ka Ïing jong I khadu Matilda bamon kalong ba ngi ya ka mensim tresitom ka jong I kum ka keme haban pendap bi ki khon ki kti ha ka penbiang i kun keti ka pule ka peti bat ya ka Ïing ka sem hi barok ka we bat kai ka bong ra ka jumut perkhat ka jingi kum ka Seng Samla dong habing yo ya ka ban perkhat biang sa sisien habi dai bat ka ni ka Ïing ka long ba habing I phai ki ya ki por ki balai no jong ka Ïing jong I khadu matel da bamon ka long ba nalu ki por ki ba imei ni kimi jong I khadu idang don kani ka Ïing ka bangi sna ka bangi I ka long ka sabit kumju na dugi por ka bamensha tat haduk kani ka klipmat ka bamenta ka bangi kum ka Seng Samla dong iyo ya ka ban perkhat ya ka ban sna ya ka Ïing ju ikhadu ka long ngi iru ya ikhadu da ka mensim ka bakelun idon ha I badi ailat hangi ka Seng Samla dong ban penya ya kani ka benta kum ka Seng Samla dong ila yo ban wan rung biang sa sisin habi dai ba ka Ïing ju ikhadu na ka benta ban yo ya ka ban pensna ya ka Ïing ka jong ikhadu te kumne ikhadu I tra jeng ka Ïing I bangi yo ban IT lamba jeng ka singi ngi dala jong ki khman ya ka jing tre sitom jong ki Seng Samla dong hi barok ka we I wei pu I Samla jong ka dong ya ka mensim jong ka jing ya ka mensim jong ka jing teli ka jong ki na ka benta ban pen urlong ya ka Ïing jong I khadu matel kumba ka Seng Samla dong hi ka don ya ka jing temu
ban pendap kum ta pedeng kajing ya lenti jongi ka seng solo dong kidon kajing kendu kajing syam gemla banlat habangi tre ya kakam henry da kajing lam ba kajing dong kat kajong ublai yangi kum ka seng solo dong rengkat ikado ngela pat ban pendap kum ni kum bakalong lengba jong ni kapor te kapor ka ba ngisna kalong ka bangisdang naduk ka santerik jong u Oktober santerik jong u Oktober te ngiyo ya ka ban pendap sibenai sidang habide ka de yeng ju khandu rengi labu pono namar i up you new benai Desember ilamut ban ayo benai Desember ndai habangi perkhat pat kalong ba ngai kwa ban ayo Desember nama ka de ka singi kas benai tayo ka benai Christmas kum kadak kajing ai kublai Christmas i khadu i ai ni ka yeng lamba cho ni ka singi habide begini ka jaka ka de ka jaka jong i khadu Matilda hi ka bolong ka jaka Nongpyngrope jong i mei jong i khadu kum ta ngi yo ek bam sna namar kum ka sam dong hinum nginum la ya ka ban pentit bat jaka ban sna bat yeng rehab hi bor barit ngi persang balle tang ya kini hi na ta ban sna ka yeng haka arfu wai tarik unno pra arjar khat kendai pan la IT ya ka yeng sha ithai enika khar kungor kumbala le ya ikong Matilda Bomon lengba ka program bakrapang haka ba ki pai pa nong shnong gilawan ban ya sakhilang Ublay nang dalang kat bat pi kum ka sang samla dong ai bagani jing long kawai ka jong pi ka jing long shitali ka jong pi ka jing i ka jong pi hakmat ka jing i kamdon ka bamla baro ka ba kong santam na kita baro kalong ka jing i Nitang kinitang kerkodok yang hidup Rabin nang san hakata ka Renyang gejong pi abatip jauh play nang kong akalong uprom nang sasin baru ai kublai susu bro ya kan ka sang samla jong nang ani ka dong godengi maka nang ya saprang ublai no rangkat babi baro president secretary bat koro kit khat kang ka maka nang yo ya kapor nang ka jinga trai kunni ai baki kemat kejong pi kunyo i ya kita kilung yin kiba syam ya kejing genja ai baki skor kejong pi kunyo snow ya kejing u kiba syam lanat kenang ba kasunong kejongi kanong kasunong kebala ban ya pet ya piang lang ha ka imlang kasalang tingdon kam ya ka ban ya pet ban ya kemi lang ya ka pet ka biang nang ni syakman sur dumle la yoro siro samla no puro Recall samla no puro what's no sarong da pilala bantoy atlikiyen kadisna kajing mudur mafi perkhat mafi mata kajing mot jong pi kalong bet tangni kawai kaye hamle kumno pi yo asli kaye kaba kulsan tam kalong benang kum ka seng samla dong mo purong so ko play nung bo nung sa long bo kerku ba ko men sim jengawat kelek ye kajing le ha jong me namar bame kwa ban penyo nam ya kesang samla nang purup haba pilai ka ba u pilai u kerku ya pi udang play nalor kawe u pilai sa kawe kala hak kerteng jong sang samla nang purup penyo ban pensna
Namar le sarang no. Takut no. Henry kena kemensian. John namar belai mana kai kini baru sekretari selong ubah kini pelong kini baru kadai nak kata kemensian jong kecing i kecing long kawai. Ya kata you don't come. Ya kata you don't come. Habadan kecing i habadan kemensian jong long kawai la. Banle iki-iki. Badai na takadaw. Nyaw yung kecing kerku. Kamu boleh peniwa lembaga Seng Samla nang poro. Bat nang nyaw nang ni sakmat. Lada piyay ni jengmot. Haka jengmot ka bapa. Agad is no you take and ride. You la nhau jingle cool. Kiba warang li umat banyak kela kiti what you bet na dajing ikum shibara lakner kiti ban slowlem kadon kam yangi kajing klen kani kayi tu ai kan lo man kasih daga jinsu insyo Talasyon I can stand and sin stolen Kiba Kiba Shem Zenjan Ha yon Kajin in Jinkmen Kinshen Jinker Kublay Ginlang Roy Nang Dajing ikum shibara lakner kikti ban slowlem kadon kam yangi kajing kmen kani kayin tu ai kan kasih daga jinsu kinsyo anh tin nội cái mình giếng phảiดูin cả và cũng cái cái mình nhựa cái mình phơi cái mình giếng nên ai tin hiếu gì cái mình kinsyo mình khát mình cái đó cũng chưa nào tôi nó sẽ bị cái mình sio cái mình phơi bạn cái mình giếng akan kasih cái mình ta ini taktik ya, ini taktik. Ini orang yang berulang parah. Ini tak sah. Ibu, jangan nak, jangan tahu. Ibu yang bersam. Dari kebenaran ibina kebesaran dan buat segala macam kita
Marketing inika kagngor nasa Mawpat sarkatri adap deketing kemen ke bakrau ma boleh kerku bat boleh lah menti yaki seng samla bat kinyui ba kinpet ba kumyanga ke kun suat ba kan ai benta pengen yok kat kini Ïing ngadap deketing kemen ke bakrau bat ngamla klem da ai kublai ya barok kinong sna Kiba dan benta kini kibna Kiba da barok hapadeng kijing sya jung slap hapadeng kijing kriat hapadeng kijing dum kle tre hitam ban penjok kini kejonga bat kle rap ngasungu subun amar banglayo kini Ïing ke bahe na kijing long jung Ïing jonga ke barim ke beduk ke bala kham jot bat ngai kublai ru ya barok ya kini Seng Samla Kiba bat Kiba kemi lenti ba kumyanga hakajing long marway ba kini ai bat ban pensna ya kini Ïing
yang nak jing temu ke jing ikum ke Seng Samla nak kam ta bangin yo ban penshna biang yang ke Ïing ban penshna Ïing nak kam ta ban rap ik ni ke long Ïing te kum ke Seng Samla ngila don de ke komiti ke kerpang hi bat ke bang ngila ya pej ngila ya khmi bat da ke jing mot ngila shimi ke rai nak kam ta kani ka Ïing ke jong ini ka khar ko ngor komang itep pangila ya pej ya po chung ni ka dong na ka dong cha ka ke benta cha ka pat ba da ka jing mot ngila shimi ka rai na ka ta ban pinshna ke ni ka Ïing jong ini ka khar ngor ba ka ta ka ba pon long yi kalong ba kum ka dong hi ngila ke ni ka long Ïing na du ki po ka ba men shwa na du ba dang don rangkat ba ki mi jong tingi kum ya ka Ïing jong ka bi shong ka long kum no but ngitep ru kembang ba kani ke Ïing ke jong ba ni ini ka khar ngor ni heb ilalong kum ikun swat haga ba kimi jong mi jong im don shu ti ilalong kum kun swat ba da ke jing mot kum ke Seng Samla ngila don ke ngila pendai ba ngila tmu nak bantapan penshna no ye kani ke Ïing ke jong bang yo ban rap ini ke Ïing ke jong ba kum ni pa ngila ban long kum ni kum kalong mata kani kada sin ke banengkong yang ikum ke Seng Samla kada sin ke banengkong ke bang ngimpat ju persyang man sywaru te handai kani sin ke banengkong ban ngi sngu kemen sipun te ho ngi sngu yo ble nong punong thau ubala penjalan ubala pasiau hangi kum ki Samla jong kadong ba nakawi ke snem syakawi ke snem ho ngi judon ni ki bubun ki program po jong kadong te handai hakani ke snem ke bamanta kum ki Samla ngila shimi ke ni rai pangong lakum nu kum nuru akan ke senam ke bamanta tung ni persyang no sakwe ke kam kata kelong bangin kene ri ke jing harap ke jongi sikilong Ïing ki bodon hapo jong kadong pat da kawe ke jing mot ngila shimi ke ni rai nak bantaban shinai ke ni ke Ïing ju kilong Ïing ki bodon kam ke jing harap bakani ke senam ke bamanta kadang dai ke sin ke benengkong ya ke bangi shinai ke ni ke Ïing bat sasisin part kembang al ong ipi tinggi dap lagi jing sukmen ke bakrawan aingo yo boleh nong bunong tau bahkan sin ke benengkong ya ke bakum ke Seng Samla ngiyok ban shina hoi la shisha ke benengkong ngidon ni ke jing temu bangin penshna tangkawi ke Ïing dan rai ke jing isnai ke jing penjalat ke jong ke ba upli yang ki Samla bah bangila sedang ke kam wat kalong ke sin ke benengkong ri tasyu sedang ke kam dan ri penjai kalat hangi kunipat ngiyok ban shina arteli ini ke Ïing akan ke senam akan ke sin ke benengkong kum ni ke makalong mentah ke bedai ba ka jing penlut kumnongi penlut habang yo ban shna ke ni ke Ïing nrei la shisha ke mang long phi ke sedang ba kum ke Seng Samla ha ke sedang habang don ni ke jing temu ban shna ke ni ke Ïing singim don ni ke fon nyimpat don pa ka fon tin rei ta ke jing mot ngishim ya garai bangin shna ke ni ke Ïing ba nama kata kum ke Seng Samla ngila persyang man thawi kilat kelanti kumnu bangiyo ban ris ga fon na kamta kani ke jing temu ke jongi ba kum Seng Samla ngila penlong ru ka tu kani ki program te ngila penlong ru ka charity football open to all ta kan long shibentai ke bangiyo ban ris fon na kamta kani ke jing temu ke jongi but kum ju ru ngila penlong ya ka food fest na kamta ban ris fon tenalor kini kifon ki bangila persyang ban ris ngi sukemen ru shibun hagaba bangila sedang ban penya ke kam te da ka bangi sukemen shibun ki paralok ki parajor ki jongi ki riurang ba ki Samla om tang baki ki basa hapo jongi ka dong ka jongi henry ki basa ki we ki dong ru habangi kum ke Seng Samla ngi sedang ka kam na kaleng ka jong ki ru ki balong klui mesim na ka mentaban ya kershan lem yangi kum ke Seng Samla bat ngi da sungu burom ru kum ju nakam ta ki we pat ki paralok ke jongi om ki ba shong hakani ka shnong ke jongi re ha ki we pat ki shnong ke jongi re ha ba kitep ikini ke jing temu ke jongi kum ke Seng Samla ha bangi penshna ke ni ke Ïing nagaleng ke jong ki ru ha ba kitang shutep ke ni ka khobor ki ba ni temu ban penshna ke ni ke Ïing ki ru ki ba long lakloi nakam ta ban ni kershan lem yangi nakam ta ke ni ke jing temu nakam ta ke ni ke jing shna ke jongi ikini ke Ïing bat kita kidoi ki katuk ani ke bangala bani thu ipi ka bedai kumno mengi risk ikini ka fon akba ni penshna ni ke Ïing ngashimru ikini ka lat ka kabu ya ka ban ai khuble klum lang ya paro iwe pi iwe ho le sikum Seng Samla le singin namla ban jer kerteng lut
ya baro ten reka tu ni sya nga ya ka ba kembang la ong pi ba don shibun ha kinong kershan ke ba kershan ni ha ka bangi penlong ni snai ke ni ke yin te ngi la yo ru ki jing kershan ho de ka bangi sungu burom nadu ki nong mi khmat ke jongi ki balai kershan lem yangi ke ma ha bangi penlong yo tu ko football open to all sports minister iba bantidor lingdo ilawan ye ka ban kershan lem ngi ila Nohsynñiang lem yangi tu ke jing le ka ke jongi bat ngi ai khublai ru kum ju na kam ta I MLA budon burom jongi iba el hek na ka liang ke jong iru iba lai kershan ngi tingi penpau ke jing sungo burom na kam ta I MDC budon burom jongi iba tebor pathau na ka liang ke jong iru aba itang shutep ye ke ni ka jing thumu ke jongi ibla long la koloi da kam sim tu jing sukumen ban ye kershan lem ngi da ka ila Nohsynñiang lem na kam ta ke ni ke jing thumu ke jongi bat hoi kum kasing samlangi pen par gu jing songu yakinong yalam shnong ki ba i ke jongi lu rang ba shnong kinong ket kam shnong ki rang ba dong ru ki balong ki nong ai min sim ngi habangi na kam ta ni jing thumu gu jongi kiru kilong shi benta ke ba ai min sim ngi ki ba ye kershan lem ngi ti kum kasing samla sa chi sin pat ngimla ru ban a klem da ai khoblai na kam ta ki long kmi ki long kpa jongi ni ga dong karpang ki ba kita kinong ai musim kita banong kershan ke barat bah ke balai kershan ni kum kesang samla but lemba chuning pongam la ru klem na ai karpang na kam ta ki bopon ki samla ki jongi hapo jongi ni kadong ngani tu pi habangi snai ki ni ki ying kum bangi pentrai ki ni ki ying ki bopon ki sama ki bom shimla tengkai la ke jong ka por ke jong ki wan ya ka ban volunteer klem da tengkai klem da siu bainong ni klem siu bainong ki kita usulai ka por kiwan na kamuntaban yarap bantrei gini gijing bat kam sim lalong kapor ke bejurong tang kom shipna tam ngilala ya ka ban pendap ka bede ke jisnai gini gijing tikini ki baro de ke jingya kershan lem bat ke de ke jing kershan lem ke jong ki parasam la ke jong ke bala penlongi kumni kumba kalong mentah te ho ing ai khoblai ru na kumta baro ke ki pradkhot ke jong kum kesang samla ke balai treasure ham haki bubun ki kam ru ke bangi terong ki na kamta ban penya ki kam te ki ba ki bung shimla tengkai la jong kapor ke jong ki na kapta ban penya ya ke ni ka program ke jong ki jing thumu ke jong ka bangi snai ke ni ki te sa sin pak na pan ma ru yu le se don na pedeng ya nur nu ka ba nganam la ban je kerteng lot iwe pe iwe leng ba chu ni por ngashim ke ni kalat lembaga channel ke jong pi sa sin pan ya ka ban ai khuble ki baro iwe pe iwe na ka menta ke jing kershan ki balai don menta ha ka ban shna igini ke ying pasu shisin ha ka ba khadu kum ka sang samla ni pen pau ka jing sungu ke jongi kham tam yu blei nong bu nong thau pangi sung thu ka dei ka jing lam lenti ke jong ke jing penjalat ke jong yang kum ka sang samla ka ban la ka ban shna ke ni ke ying kum ni ka makalong menta